Refresh with Rupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Khubor Pibaro penampai ke CCTV ngipiang sobha biang ipi Sri Khubor hakimat berhak bersedang ing nya Pashwa Sri Khubor nak Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ka jingken rei kam tu kam thiem menta kala nang jur bha kat nang mi kisngi ya. Berkiri runal kidon keti hak ni kam. Kim shim na map shu wat bantu niki jaka bekentang mamani belai. Bat ya kani la sakhi hak step jong ka arpo Tarik Naiwieng. Haying mani balang Unitarian laban. Kabala syatu haki brio ki bamla setia bentip bagi ki ai. Mentang step ka arpo Tarik kirunar kila prong tu ya ka yeng mani jong ka Unitarian Church laban. Berhabaya keren bad uba Yusterson ubadi urang ba snong jong karat laban ulo ong ba kat kum kajing thu ulo ong ba kani kajing ja kalaja hakapor lai hadu sa buji menstam bad halo kani kajing ja kala ujo ada ke ejahar halaban police station bad kipulen kilawan poi bentok kit hakabaya dei bagani ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla hak arpunyau Tarik Naiwieng aja apusau kala menjur ya ke Meghalaya Health Service Academic Rules arja apusau na ke benta ke jingthungkam ni kinong trei ha ke Kylleng Medical College ka ban satri kam no na du snam arja apusan ka sarkar Jylla kala pulut palat khandriu klur tingka man sedang no ya ke Kylleng Medical College bar kumba shispa telikisin anmang ha ke ni ke college puli doktor Kakunhun Menteri Jong ka Sarkar Jylla hak arpunyau Tarik Naiwieng aja apusau. Kala ajing menjur ya ke Meghalaya Journalist Welfare Scheme arja apusau. Na ke bentaban ajing erap ikinong thok Khubor hak ni ke Jylla Meghalaya. Hak jing keren bakila Pyrthei Khubor ka Menteri Jong ka Sarkar Jylla ka Dr. Measle Amprilindo ka balong ru kanong aktien Jong ka Sarkar kala itu bakani ka scheme kan trikam no nadu ka shitarik unok pra arja apusau. Kami Meghalaya kala job ya kata kemarupa na pedang ki Jylla berki Union Territory. Na ke benta ke Jingla ban penitenan ya ke jing penriam penben ya ke dukan ha ke International Trade Fair aja apusau ke basau pulai bala pelong da ke India Trade Promotion Organization ha ke jing sam kusnam ke bala long ha ke arpunyau Tarik Naiwieng aja apusau ha Bharat Mandapam New Delhi. Ya ke kusnam la pediang the director ke Meghalaya Pavilion UWG Moment ha ke kerteng jong ke Directorate of Information and Public Relation ha ke bala sakhilang da Public Relation Officer jong ke DIPR uba SL Maulong Functional Manager Nongstan uba BF Sun Functional Manager ke Ampati Commons and Industries Department UAD Shira ya ke kusnam la IT da Chairman but Managing Director jong ke ITPU Pradeep Singh Kharola uba long rukum ukongsan Kisamla puli doktor pok ka North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy di Nia Medical College Maudiang Diang Shillong kibarang puli ya ka postgraduate kila pelong da ka jingsha thangan ka ba klemput sngi hadin ka jingsha syukur haki bor peniat jong ka college kibala kular ban siu no ya ka stipend ka bala pensa teng la ship ho bana kinthi ka jingbam yo jong kisamla puli ya ka stipend kala bu jing e yaki ban penbit penbiang yaki jingdon kam ki ba man la ka sngi Kuman sepintip hang ni kisamla puli kelas sedang ban un ban nam halo ka jingmam yo ya ka stipend nadu ka arpulai Tarik unok pra arhajar arpulai hendrei namar ka jingle menti jongki bor penyat ha ka shpau Tarik unai lur aza apusau kisamla puli kela pelong da ka jingya ki sya thangan ha phalau jong ka jaka puli da ka ba shong ka lain mengor ha rengkat ki jingtho ha ki plakan Director jong ka Kylleng Golf Club uba Hector Marwen ha ka arpu pra Tarik Naiwieng aza apusau Ula pensyai ba kamadan saw kabadan markhab bat ka Jakarta golf kadai kamadan kabala long try da ka Kylleng Golf Club ba la ongru ba ka jingdawa jong ka senjuk ki seng samla shnong penthor umkhra pelun kadai ban long da ka lenti kabadai namar ba ka Kylleng Golf Club kalong ka bakloi ban ya trelang bat ki pat ba mar ki shnong ki thau ha ba ki kwa ban penan kam ya kamadan saw Kini kejing pensyai dong director kalong hadin baka senjuk ki seng samla shnong pentorum krap pelun kala dawa ya ka Kylleng Golf Club ban penpai no ya kamadan saw da ka ba aipor hapo shite yo kanthi Hagni klimat pat ngia phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari Kasor ka pedeng kala menjur hadu lai hajar saus pa khannya klur tingka na ka benta ki khandai phautli ki project penroi hagathan chite lammi ngi jong kari India hapo ka nesen na du snam ar hajar ar phoi Ka Assam kala yok pisabun kata 10,000 lai spa khandai pu ar klur tingka but sa ka Arunachal Pradesh hendriu spa saw klur tingka ki project ki kenthop ki surok ka kot ka khia ka puli ka puthi bat ka jing penbiang bala but dien da ki sarkar Jylla bat ki tnat bakmi ya ki kor ki bor
Kikenhun Hindu nong Amerika kila penrem ya ka jing thombor badang shen ya kirit pa ha Bangladesh kham tam e ki Hindu bar ki kentu ya ki nong yalam jong ka US bakin penjari da ki jing penjari kondon ya ka sarkar bashipor balayalam dong Muhammad Yunus kila tho de ki shithi show President Balajid u Donald Trump badu President Joe Biden ha ka ba kila dawa ya ki lat kidenti kum ka jing pensange no ya ka jing yarap jong ka US sa Bangladesh bat ban bu kendon ya ki officer ki bran jing dei bat ki kenhun le no kum ka jamat e Islami bat ka hafazat e Islam kini ki jing le ki thmu ban penbor ya ka sarkar Bangladesh ban yada ya ki jaj ban rit pa jong ka bat ban wengru ya ka jing sha thombor ka blanang jur Kijaka puli ha Manipur ki bala khang artayo namar ka jingkul mar kin pli biang hakasngi tho ding hakin riutli ki district ki bakan thop ya ka Impal ba ka Jiribam ka jing pensange ya ka internet kadang ya beteng haki khandai tli district na ka banta ka jing shingai UMLA ka Congress u kawasi lakma la penbena ba ka parti kanam ya khun ya ki election ki bansawan lemda la bujli ya ka machine EVM de ki ballot paper ni ki kot the vote da ka ba pen pau ya ka jing sngokhia jong president jong Congress Malika Arjun Kharke halo ka jingbam tikna ju ki machine EVM ka BJP ka la kantat ya ka te jing dawa Uhiman Soren ula bam smai ku menteri rang ba bakhat saw jong Jharkhand ha ka samoi ka basaw ka jong ha ka ni jingalang ka balalong haranchi lawan ban shimenta de ki nongyalam ba khli du jong ka India block ki bakan thum yo president ka Congress Malika Arjun Kharke ba ka CM jong ka West Bengal ka Mamta Banerjee ka kenhun sunrop jong usoren kala job san phunrip tili na ki phrapoi tili ki seat ha ka election barakshan mentapat ni phash Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei Laingur ki kertong ke yang persya na ka seng chadema kila sya penyap ha ke election ha Tanzania da ka bakeno bakile thok bat kile donbor ka chadema kala keno iki bor sarkar bat ka seng senshar CCM halo ka jingle beman ka jing penshitom ben bat ki vote thong ya ka ni election na yoi ba ka dei ka jing tenju ya ka senshar pat ba hashwa ka election jit president house name 8,000 Kilong yeng ki bala sya pen kenriat na Lebanon ki ban phai biang shiki yeng ki bala sya pen jon hadin ke jing sange asiat hapeng ke Israel bat ke Hezbollah bun ki shem ba ki yeng ki sem ki jongki kila klem bat praleng khot nang khai ki shipai jong ka Lebanon kila maham bandam kta ikitiat pen Pyrthei ki bampat Pyrthei kat bau menterong ba du jong ka Israel unetayen hu la berngam man siu Kylleng la da ka Hezbollah ka pen khen ya ka jing sange asian deki hajar ki sa klem yeng klem sem kat ba ka jing penjot kadang ya beteng kat tu kat ningut kinong mikmat jong utram syaka kenhun menteri kelamat ye ki jing berngam pen Pyrthei bom bat ki jing berngam berset ki babu jingma ya ka jing im ka jongki ki bor penjarian kila jubab state ban pentikna ya ka jing shingan jongki brio bakongsan jong ka senshar khadar ki bakenthum ya ka Suzy Wiles bat ke Ellie Stefaning Palat shis pangut ki brio kila yap ha ka jing kan an ha pen ki kenhun nyam ha ka district Kuram jong ka Pakistan hadin ka jing ap thma ye ki nong let nong wan Wat hapdeng ka jing persang ban sange thma ka jing sha thombor ka dang beteng. Kirang ba trairi ki bu banlong ki ksiang na ka benta ka jing sung. Umasa tu kanda ubadi menta unong ai jingmut bakerpang jong umitri rang ba du jong ka Japan. Ula sha jit kum u president bakhatway jong ka Asian Development Bank. Uni rang ba un shimti ha ka arpusa tri urumpang arja arpusan. Un bujli ha ka jaka jong umasa sugu asawaka. Dikitu kilang Khubor hakimat kimat mentasi.